Ka Presiden jong ka kenhun kinong tre ka GVK MRI 108 ka kong micro linas imli kalapan pau bau menteri katanat ka koi ka khia ubala sha slot no na ka jinglong menteri hapo ka sarkar meglia rutik alliance ula pendu mensim ha yaki haba ki don kanu kanu ka jing e hak ba ki lej bani kendu ya u ha ka bai dai bat ki mat jingdawa ka jongki habai kran bat kilat pathai kubor ka kong micro lina kalapan pau bah ki por ba menswa kum kinong tre jong ka EMRI 108 haba ki lej kendu bun sien ki jupendu mensim namar ka syukut bet tangha ka ketien rai ka kampoi sunu bat hakani ka kenti ka bamenta ka kenhun kala ai kublai kerpang yu James Kiesang ma ubukoloi ban sngap ya ka jing e ka jongki jingkeli ba fikeli ngamantan long ngilap ba kan ka sarkar ka bamenta long ngamnang wa ban batai adukat no tang balong kat ke long ki acknowledge ti ngi kum kita ki workers te ngi i ba ka sarkar ban long apa badang long to dang dei ki barem ban te long bun ki bim sengap nama beli halek se tu kapor bak kontrak kadang don under kadang don kata kontrak ma yut kim la banyak kat kum kata ka ya la ja kata ka polisi dan de kata ka MOU bakila assign bat ki te halek se ka de nak kata ka dauru te bat ngi bun ngi long cha ngi long discourage mana nak long hakapor ban sha bangi ki ndai hakapor mentapat long ngi sungo kemen shibun ngi long ba at least ka sarkar yang ngi long kadang kasngap ka ai ngi kata ka jingtho ya ka ka baki la yu hamalas hakalas yu ngi pan kita ngi klamyo ki jingtho this time habang ngi yakhi kumne ka sarkar kasngap yang ngi long yang kublai shibun ma due respect is James Ru ba ila le yang ngi kata ila ai ngi da kata ka jingtho ban penhun yang ngi ba ila request ru ba ngin call off naik strike bengi hak perkhat ya kan ka epidemic act ru ti nakaliang jang ai kublai ya is James Ru nama ila le shitom I acknowledge ngi ti kalong very yang ngi ru kalong very encourage ke ngi namar ba kajing le jong I long namta jong kajing chimkhya jong I namta jong I long alis da kablong makana kum nemtai tambaki ai ngi kata ka hope long kablong kum katu kapor man sya bangim dan hope ngi long isya discourage sang ba mentapat haka this time pa de long ngilong very ngilong kadan hi kanya kata kajing iu kajing kata ka nongom no kata kajing ka hope ke ki ayah ngilong ikemen sibun baki acknowledge ngi kum ka union te kum kita ki workers te ki jing ki jongi ma ki shim khia halor kata te ki la ai ngi ta kajing thok we are ngilong so thankfully Isa James and ya kiwe ru ki khamtami ki seng bhalang ru dong ki la don bat ngi na do bas dang hadu menta an ngangai ru banang ni syakmat ru kinang yai don rengkat bat ngihi ti kajing support ke jongki ke jingelam ke jongki te long namar blai ka ni ka service ka de namta ka ri ba ka jaj benriu namta ka state hibarok ka wei ti nyong khublai shibun namta ki yakini ki seng bhalang ru bat namta ki barok ki ba la yulang bat